Menta part session part nganon raj pe yakoi ka subject kabadi bat shpang ni ka yut wek part yut sunde te kumbang ala kran shakmat shpang kani ka them yut sunde kabong ki kristan ki bakhan adikar menta part nganon ra yakoi ka subject kabong dakumno ki samla kristan kenlong ki bakhan adikar dakumno ki samla kristan kenlong ki bakhan adikar kani kita subjek ke bangakwa banwanra banyekran hakne por ke bamenta session part ngai go yu blai lengba ka jinge ke cheste ke jo par ka jinor kat chu lambat nga khamtam ha ka bangala ye ka ban pen ka bangala la ban pen wi ye la ni ban kran lamprang ye ke thiam kala yo ban patai lengkot ye ke jimut jong ka kiten kristan bat kum juro jong ka kiten adakar te hakni ka por ka mantang kan wanda salok ni ka subject ka ong da kumno ki samla kristan kenlong ki bakhan adakar kani ka subject ka bangakwa on bu ka por ka manta ngam da sudan kamusyo ya ka ban dangkren na de ban da patai ki jimut ki badan hakni ki khat kini kenten lani ki ya ki kenten ki badan hakni ka subject Terry, kabang aku aban siembet direct ya ka jawab kabang apu lembaga subjek kabang dak kumno ki samla kristan kenlong ki bakhan adakar dak kumno ki samla kristan kenlong ki bakhan adakar ki samla kristan kenlong ki bakhan adakar kapoin ke bening kong kabang apu klong da kabab pikir bhai yaladi da kabab pikir bhai yaladi kapoin ke ba kalong da kabab suma bat syarai bha yaladi da kabab pikir bhai yaladi pikir kamut dapit thu lani da kmi thu kum ki samla kristan tongilong kita ki samla ki badapit thu bha lani ki badakmi thu bha kaktin job lay ko ong tokmi bha kumnu te phiyai om kum ki bom stan hanre kum ki bastan dak bosus pa e kapo naba kini kilong kisi ki basniu tokmi bha ti kumnu phiyai om kum ki bom stan hanre kum ki bastan dak bosus pa e kapo naba kini kilong kisi ki basniu shiti ki jong po shikno emphasis ka nang basan ki khot ka khat san khat reu ni em bat ni ya ta ki si ki basniu ke badap tang da ki jing sniu bat ki jing la kat bang ni phai kat sa bang ni phai tang ki jing la ki jing snam ki jing bishni ki jing shon ki jing kan at bat ki jing sniu babon jai ki la jalai ha ki si ki po government bun ba ki samla kristan ki ha bat ki kalan no ha ki hor jong ka pop bat ki jing brai jong ka jing long samla bun ba ki ngop ha ki hor jong ka pop bat ki jing brai jong ka jing long samla namar bangem shimla pikir bha yaladi lani ngem shimla kmi thu bha nagono kulan tingiat kum ki samla kristan to ai bangin yat da ka pikir bha yaladi bangin nom ye khle lang bat ki jong ka perthai to ai bangin da pikir bha bangin da sharai bha ginda sumar bha
pangin om yak lang bat kijong kani ka perthai ka basniu bat ka bathala ai bangin phet yap ai bangin phet yap ai bangin phet jingai no na kijing saphai ka perthai ka basniu ngin kame ngin bishar phayadi yala ka jong ka jing em lang gila nam ban pen sapha yoblai ni em ha ki kiya bat kisi ki bakhadu ha kisi kiya bat kisi ki basneu kadon kam namar kata yang ha badia phi kum ki samla kristan kum juro ya kilong kme kilong pa bangilong bangina bishar pa na kanu kalenti ngiyai ngin na bishar pa ngin na tenjo yet pa yeladi ha kanu ma kalenti bangiyai to kme pa kum nu te piyai om kum ki bom stat Henry kum ki pastan kum ki samla kristan tongin kme pa na ki jing sniu jing thala jang ne perthai ha ki ga juk ka bamenta kum bangala kedem sheneng babun na ki samla kristan ni kelon bat ni hap no ha ki jing kwa prai jong ka jing long samla bangi ngam ha ki a ho jong ka pop leng ba ki jing di ki ba ben pai ka kian udro ki kenja bat ki we ki jing di ki wasneo ki babun ki samla kristan kan thei bat sinrang ni ngop ha ki jing se jersey jong ka ki kam auria babun chat ka bagan thop na do ki jing kwa prai jong ka do leng ba ka shong kha shoman bon hak ni ski ni shong kha pathar khlam da ti da bishar ya shwa bangin jam show nu pot jong ka shong kha shaman naga ta da bon ba ki samla kan thei ba sinrang ki jot a ha ka jing em leng ba ka shong kha shoman ki samla kan thei ki sha e ben ki sha e khun rai bat ki long sam ki jot ki pra namar bangim shimla pikir pha lani ngim shimla bishar pha shua bangin jam shakne kabenta kabaning kong ngan i no hangta ina phai pat shakabenta kaba dakba suma bat sharai pha yaladi dakba suma bat sharai pha yaladi sumar pat kamut banda pet pha ladi bangin da phi husia pha yo ngi hap ngi bat ni kalan no ha ki jing so pha jong kan per thai sumar pha kabamot bangin da pet thu pha lani ngi na bishar pha ngin na pusan pha yo bangin kalan lani ngin hap no ha ki jing so pha jong kan per thai ni em ha ki si bat ki ba thala namar kata kum ki samla kristan ngenda sumar pha bat sharai pha yadi ujisu ulakren ha petros udong to sharai to duwairo mapin omle hap ha ki chapok ki pen shoy kamen sim shisha kasman hanrai ka do katlat to sharai to duwairo mapin omle hap chapok ki pen shoy kamen sim shisha kasman Henry ka do katlat Gospel Matthias kalong ba pun reu kadikat ka wasap hui kiching pen shoy papun chat ha jilong samla ki kring yi khmat bat ki tikru ya ka chimot jeng parhat jong yi ki samla bat bon semi ngop ha ki jing pen shoy jong ka namar kata ban like bat ban job ki jing pen shoy bat ki jing kwa prai jong jilong samla ye dei ban long kita ki samla kristan ki bayat
bat kiba syarai ba kilong samla Kristan kiba syarai ba bat kiba duai bangin om hapok kicing pensyoy jongka pok bat kicing kwa prai jongka lekmen ko samla hala kajilong samla bat do kadono chome kan pen kmen yeme hagisi kajilong samla chome bat ha kajiu I ka khmat chome harai kan mau me yo nong thao hagisi kajilong samla chome harai kan mau blei un sabishar yeme shapang kini ki paro Iglesias kalong kapakhatwe kadikot kapakhandai ka ayom samla kadik ayom kapakmentam hagaji ims jongbreu din namar kata din kadik ayom mau breu udang ton por pa pan lekman sopa bat pan perkhat iki na kabenta kababha bat kabasni ro kani kadikot kapan kan mau ini ki samla Kristan bawatla ni im ha ka ayom lekman lani ha ka ayom let sngoba kumong maka ayom samla kadik ayom kabal kemen ha ka ji im breu ka ayom samla Henry yiti ban kan mau play un sapisha ni kita ki paro kat kum ki jile bat kat kum ka jingle ka jangi kum ki samla kani katikot u Iglesias uang le kemen ko samla hala ka jinglong samla ko samla le kemen Henry kan mau mi play un sapisha mi nagbenta kini ki paro play on sabishar ya ki jingle ki jangi habangi em hakabangi le hagni prothai ki cha jingle kemen ki ba pher ki ba don hagni ka prothai lengma ki jingle kemen ki ba shirkai ki balong kum kabaya bam yadi skoba ki jingle kemen lengwa ki kam awya ki ba pher kini ki jingle kemen ki ban pan skoba tang ye kado Henry ki long wadi ki jing ijli bat ki jing isi hakmat ka jawbalai ublai sngopa sngotanat ya ka bakum kini ki ja jingle kemen jingle skoba kita ki balik kemen o try kinyo ya ka jingkar khu no try baro ki jingle kemen skoba bat kini ka porthai hagapo jingjing samla play skotanat soba yaki bonba ki jingle kemen jing soba jongane porthai habangi le ni em hagapo jong jingle kemen madhabangi le gidon apdeng ka jing soba bon seni klat no yo blai bat ngim ken mau ba blai un sabishar ya kita ki jingle kemen ki jongi la ki long nam ki bade kita ki jingle kemen ki bala pan soba yo blai play un so ai ka bai nong hakasi jong ka jibisha langma kita ki jingle kemen ki jongi lang la le kemen am ho try bat lang la le kemen am how try ba ka ta ki jingle kemen ki jongi ring bat u try kan ai ki jing hon yo try kani ka subject damar kata ka khot ingi samla Kristan bangin em ki samla ki bakhan adaka daka bangin suma bat sharai phaya di khnang wangila ban lai na ki jing sneu jing thala jongani ka porthai bat bangin om hap pa ki jing pen shoy tongin sharai ba
Ialah di kum kisamla. Dah kabangin long kisamla. Kibala king atia reality. Kenang wila ban job. Ya kibapun kijimpan shoy. Jong kan kapur thai. Kibawan ban leng shop. Ya kajimut kajimpar khan kijongi. Kum kisamla Kristan. Namar kata. Tuai bangin long kita kisamla Kristan. Kiban yang kum kis Kristan. Haka bangin kiet ikalengko jo try. Taka bangin ya be ban sikajik baru belai. Ini ya be ban sikajik baho. Taka bangin pet yap no lagi di kicing kuak berai jo kena portai. Bat kicing sarong thala. Tin ke jo belai upol Ukraine lambau samla Timothy. Taka buang to pet yap no na kicing kuak berai kicing lang samla. Henry to be berai ka hok ya kicing ye. Ya kicing keben. Ya kicing suk lambat ditake bukhot kerpan. Ya kerteng jo try. Dah kado no skaba khoi bet bashisha. Ka kishiti ke jo Paul show Timothy ka baar. Kala nang ka basaw. Ka dikot ka baar puar. Nama kata kum kisamla Kristan. Tongin da pej bet bishar pa kam tambang lama kini si ba menta. Ni lama kini si ki bas neu kini si ba dap tang da kicingala. Kat sabang ipai so dong keleng ke portai. Ni yu i kicing e. Ni yu i kicingala ke bashar kai. Ke mapun nama kata kisamla Kristan ki jot no. Hagi jing sob hai ni portai. Nama kata kum kisamla Kristan. Ban light na kini kicing thala ni portai. Ye don kam balong ki bashar hai. Bat ki bat yai duai. Kenang wang ban job ya ki. Bat kenang wang ban light. Na kicing sneo jing ni portai. Ublay unwer khu leng bakari kicing slok. Kapaling kot. Leng bakari ke kubur. Kabang yoban penska kan kapor kabenta. Na kabenta ka kerteng ka Jesus Christ. Amen.